Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Watch but no slogan here, please. March from glory! March from glory! March from glory! March from glory! Islam KSU! Islam KSU! Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam takasngi. KSU Student Union Ri Bhoi District ha ka jinyalam jong u educational secretary usamla wan job maring min ha ka santrik ukala lingkot arhajar arpulai kala abshrib khmat phalor ICAR ban perta bat yu jing shine menteri sarkar pdeng ban ka sarkar India ayu kala le ek Central Agriculture University hakerdem kulai Kajingwan tur jong ka KSU ha office trekam ICAR umyam kalong ban one play ya ka program jingdap self khandais nem jong ka krishi vidhan Union Minister jong katnat Agriculture and Farmers Welfare Narendra Singh Tomar ublayo ya ki KSU Ri Bhoi bala ablupa ha ICAR umla asyu ban yatlan umla ban ong kumno ru henrei la syak ranno daki bor penya district bat ki pulit haringkat ka jingkerpan na katnat ICAR ban ailat yu menteri ban pendep ya ka kam jong ki nongrem Shakerdem Kulai Ri Bhoi District Meghalaya ban pendam ya ka kerteng jong ka College of Agriculture ban buru ya ka kerteng da ka Central Agriculture University na kalyang usamla wan job maring educational secretary KSU Ri Bhoi uyathu ba ka sarkar kami ha usnem 8000 shipho kala temu ban play ya ka Central Agriculture University ha usnem Henry ha usnem 8000 khatsan kila yo jingtip ba kila shna ya ka yeng Om ban pelong ya ka university, Henry kan pelong tang ya ka college. Bat kan ya ka college ka yasno, bat ka agriculture university na Imphal. Ya ka babaro ki jing penyat kan long ben na Imphal, ka sorkar kalapan arspa akartam, ban shna ya ka university. Henry ki shna da ka college ka ne ayu kat kata ka jaka. Lada kani ka university kan wan shibun, ki jing mentoy ngin yo ha ka jing yo kam yo jam, ki khna ki bap yo puli hangni, kinyo shibun ki jing mentoy khamtam hakir komrem ka start science minta bar khamtam ya unong rep hi uban yo shibun ki scheme ning ba kane ka university binsngo u educational Itu the ka KSU ini bani puse abang Union Minister. Kani kambi kasin ka bankong labun bunsin ka ba naglayang jing seng ila dawa naga sukar dan bahkan ayah kata full-fledged Central Agricultural University. But itu ipi ila de be kenduro ya Union Minister badi ban pej ya kene ka benta labun bunsin ila de ban pharu ke jingtho. Namar kum ba pitip i hang te apo kerdem kulai ka jaka ka bahe ka bala ai sumbha hagte banshna ya ka university. Ndre ka bulungo golong ba kumbangi menta ki klemshna ya kata ka university Henry ki shna da kata ka college te ngi bakne ka de na ka jing dunong ya ki samla pule jong ka than ba jong ka jela hi jungi bro ko wei nama ki jela ki don lagi jong ki university ki ba biang ban ni ap katkum ka jing thumu ka ba man shwaro ha ka jing pan ka jong ki ya ka jaka ka de banbu ya kata ka university om ya kata ka college te nyiwan hangne ban pen kenmau yau neu menteri sarkar banong ba kajela ke jungi bat ki pajba jong kajela hi ki don kam ya kata ka full fledged university ban pensngo ban ai ya kata ka jung tua ke jungi menta ka sngi ni shwan yu tang ban pen kenmau ya ke ga bangi la ya kerenteng ban ka ju ko por bangi la ban pharu ya ki jing tho show